Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Shakiyit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Confederation of Khasi Jainti and Garo People haringkat ke jingdon lang u engineer ka PWD u principal ka polytechnic u contractor bat ki wede ki khot nongket kam ka seng nek sngi ki lej ben jureb ya ka jingte ya ka engineering college hamaulai ka bala sa teng wala ka sarkar barim kala bu thong ban pendep hapo snem 8000 arpo bat lakin tu yo menteri ka puli puti ban shimkhia ban palat no e ka pisa khnang ban la ban pentrei no eka kam badang sa. U education secretary FKGP uba kraw kupar nong sit haba krench kilat pathai khubor negasngi uloong bagani ka college la pentrei na du ka por jong sarkar jilla barim henrei tat hadu menta ompat shimlala ban pendep na mar baduna kamang tingka bat bambiang ki contractor bashimti ban pentrei ka ni ka kam. Nakaliang engineer ka PWD uba sutinga uru ula kubur baka don ka jing slam ban shnai ka ni project blas dang na du usnem 8000 khat nyo. Katkum ka jing ong ba sutinga uloong baki daw ba pen slam ban pendep ka ni project ka day namar bakimbiang ki contractor ki bashimti ban pentrei ya ka ni ka kam henrei tat na du bashimti uba korba ha usnem 8000 arpho ka ni ka kam kalaya chakmat hadu inyupusan persen ka jing trei kam. Uloong ru baka jingdon ka jing pangklam covid khat khandai ka lakta ka jing tray kam bat ka wei ka jing baki ya kandu ru ka de na marbam biang ki nong tray bella ki batbit uba sutnga uloong ba kamshim por ban pendep ya ka project la da biang ka pisa bat lakmi lenti bo anla ban pendep hau banai no pra 8000 arpuwei kat ba nakaliang jong principal ka polytechnic college uba WL Warjri uloong bahkan ni ka jaka puli lasna nakabenta lightly kitnat kentup ha ka civil engineering electrical engineering bat computer science engineering Benba ka sarkar ka berim kala penpana ban tai ya kani ka engineering college hani hapo snong mulai nakaliang ka seng ila sokman ka dai but markum tahi nakaliang ka sarkar ka berim kala sedang ban pentrai o kani ka sarkar kala sedang ban pentrai ya kani ka jing trai ti ni one bat kani ka sngi ban le ka joint inspection dekat ki engineer na po PWD kunju i contractor wa pentrai menta ya kani ka kam ngi ba ka jing trai kadang sateng bak ni solingo nakaliang kaseng baka ni ka jing petray ka ni college kalong ka basuki hadu kata mar nakaliang kaseng ni kwa ba ya kani college kidai ban pendap no kenang bakan wanra ka jing mentoy na benta ki khamna ki bamud ban pendap ya kani ka line ha kaliang ka engineering mar ngi ba ki khna ki jongi ki bamyo ban lek nakaliang ka kota ban lek puli ka engineering sabar ki hab ban lek ya ki private institution ani ki private college sabar bat kabay admission ru kalong kabaram hadu kata kabakham long concern ni kaseng bang ikwa ban pendap no ya kani ka engineering college hani hapo ka jela ka jongi namar ngi ba khamtam kidan ki khna na kilong yeng ki baduk ki baduna ha kayo kwat ki bala pat ban shimbanta manlet ban pendap kani ka lan ngi ba ki admission fees sabar kilong ki baram bat kapok khamtam ngakwa ban stress ni habaya day baki hostel fees bat kitu gi basa syaba nomor ngi ke jinglut kalong kabala long syaba palat kabala kot dagilap tangkapai hostel fees tikamta nakaliang kaseng iwan hane bat isa ban yakaran ban pendap khamkloy no yakani ka engineering college khnang bai khana samla gi jongi kinio ke jingmentoy hakani ka jilla ka jongi lingba kani ka engineering college I engineer jong ka PWD la pensayingi ba menswa ya kani ka kam la sim la don ka joint venture lingba tau areng bat iba John wat khar kongor tingim kwa than bangin kedau kti anu inu nomor kani kadai ka educational institution ka banwanra andrai nakaliang mentapat ka nakaliang ka sarkar kala IT banpet no hibak kurba te kumta nakaliang kasengru iwan ban kerpa di bak kurba dalong kabala ba inang khambuk stat chu ya kani kam nam ban wanra jingmantoy ya khun samla jongi fi nakaliang ka government ha ka por menswa bakila yo ya ka work order ka completion of work kadai 30 months te ka work order ka bayo ka joint venture ka ba le menswa kadai ban pendap haus 6000 arpau te hadin
itu la simtino ibak kurba tinggal ayo ban ya konsep ibak kurba ipen pau sungi ban kaliang ka government la ka penkeloy ka pisah ba syairu nangla ban kam pentelun kam stat ya kane ka kam ban pendap ya kane ka engineering college feeling ba kane nomor ya kane ka funding kawan lingba ka National Higher Education Mission ka bahap apo ka rusa Rashtriya Uchatar Sar Shiksha Abhiyan tingi kuat kan ba nakaliang ka sarkar kan simkya bahkan kan concentrate kini genuine issue lane kini genuine kibadai kinja kini ki college ki ban ai jingman toy ki kun samla ki jongi namarensuk kamhadin abut kindon kam su ban let sabar ngi ngitep ban ngi ba bun ba ki samla ki jongi ki banane ke jella ki let ban puli sabar walla kim don kapor ban pha puli ki kun rei ba ki kun ki don ke jingnang ke jing start tambah ki ban si ban pha ki kun ki hab ban sim da kalun ki hab ban sim ki be gilat kelenti ban penbit penbiang ya lagi jom kini ke building te hane idon ki technical you nampo ka yang ka department PWD department te ngan ka syong happy ban sa isa insa ban sai pi habai de kata capable kiba mo kele se kim don yin mo ban handle kini project ala yang management ni finance ni kim la ban handle kata kadi ka point ban kong ka ba slam kini project ka ba ar pade kini slam jong ni project kala ban long ba ha kani ka slam kam tam how do slam arja ho nomor ba ka don no kani ka covid-19 te ka don kani ka jing ha ka bide president kani ka kam nomor ki don kini ki mo ki jing hang ban ra ki tiar kita ban train like do kata kadi ka kadau ka ba bat kadau ka balai ru ngi ha ka tu por hi long kade ka kadau ka balai kade nan ta kini ki skill level ka bangi shem jenjar ban yo kini ki skill level henry ka ba sultan na pade na du January arpo kalong ba kinong tre ki badan mentah ki dei bro ki kasih de ngi ba mentah kala yang kat ne malah bat kala kut hiru kat ne ya mentah te kumlaong de isket tri mentan ya kermen skamba lada ka funding ka biang komal ekran bai ba kurba na try how December matausan kani project kala ba kani ka project hang ni di ngidon hang ni ya ka academic block ya kani ka administrative block bar kumju ru ya ki hostel te ya kermen skam lada ki pe ngidon ki boys hostel dan girls hostel ya kini ru layak chakman te kumlaong mentan te kini ki dau ban na kermen skam hi ba mentau sudan ngila ban pendat ya kanika lamang pisah ya kane ke jing sya kadai kum ba arpoi klur tam kendian te kata kadika sanction kanika financial progress kalapoi lakum do ngatrai kalapoi kum ba khat ar khat like ya long ke jing long ba kathut menchua ka long kumta ki don haki jing tre jongi ken ki don ki kontraktor ki bala ba ki don ro kontraktor ki pamla na kata haki babun kini ki government project dai kisah teng nomor balai ba ong ha ka jing pamla ka jongki ka wei ka long ka experience ka de ka experience kata ka de ka baning kong ka ba ar pade kala bande ka de ka bangi ong ka de ka financial mo assets jongki kontraktor ting hakini kontraktor ki berim menchua ha bangwan inspeksia senisha college mo ada bangadang joan atau kapor ki penhap siap kat ka ka college mo ar trok siap so bal penhap kat ka baneng te kata ka jing ka bangi ka du menchua kat ka ka proyek ka jing sisya te long mo da ki phop trok ki siap ki mau kumta bat ki de ki material construction menchua ha ki de ki le join bencha ki le kombong secretary mentan mesta areng bat iba John Watt ka polisi jong ka government ha ka jing sisya ka de bendon mo de bendon at least la kumno man ki district te Henry ya mentahi ke bahakman kade kani